Kaponat Gospel Media Ministries, ka ministry ka beladap mentala khat san snem. Da ka men sim ka jing kemen, da ka men sim ka jing songo yo blai. Ngiyok men pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu, khat nyau, khat pra. Khat riu, khat nyau, khat pra. September arajar arpuar. Barang ni ka jeseng Pini sibon ki bo blay le ngila dwai banginget ngini i ka kamba ka jong blay ka banin kong e ka long banginget ngini i sibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plat na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka ka ministry henry kam tam e ya ka bagi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da day e ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangi yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing yeseng bagani ki jeseng kombangong epi kan long haga singi thoding si sa jan singi ublai haga singi thoding kan nantang ko ki jeseng kata diga for jan mit san shiteng nang ta haga si sa jan kan don lightly ki jeseng ka jeseng step ka jeseng posteng kan don ki jeseng jongki khna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ki jeseng jongki khna ga kit zo praise shi posteng men step kan long ni ki jeseng nang ta hagapor RBG kan sadan sakaway ke jinseng bar hagapor janmiet ru kan don sakaway pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublay ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sanshiteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpentip kan kre lupai ka download ke jongpi bat om tang ba mau pi marway pinwan khat lang ke yeng ka sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba be jangai khat lang i ki bakin wan lang she ke ni ke jenseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke sitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jenseng mangi kmilanti maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru makrau ublay bodon bor ublay ubala abaro deheng tangi nget makani ke jing seng kan wanra ya ke jing kemen hagani kan nongba ko maka babel ke thu haba ki apostol ki lej banyalap ya ke gospel ki ba pang ki yo khia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat maka babel ke thu bakal don ke jing kemen hagani kan nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ki jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ka jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le akan ka nongba la da finget ai ngu lupa na ru menta ngi dwai bang inget sngau ba ban bu i ka jing kan mau ya ka jing ban tip fila ban share fila ban pentip ru shaki wai pat ki parlok ki jong phi ba pinyawan ru ka sngi da ka men sim ka jing dwai blai un khui bi blai shibon ki kmil ti ban i fi ha ka sngi blai un kar khui fi amen hangani ke por nga kwa ban kren ban hikai ru na ke tin ke jong blai shabhang ki shabi ya ba ke tin ke jong blai ke hikai ti shabang in poi shata nga kwa ban ai khublai shwe phi we pui baro ha ke kerteng ke jong try un nong pen em jing u Jesus Christ mengadap ke jing kemen ka ba khrau ya ka ba ngan yo ban hikai phi na ke tin ke jong blai ngai khublai phi ki badan hangni pori jongi bat ki we be ki badan sigi we pat kiri ban ngai khublai fi ha ka teng ke jong tra ba ngai ke ne ke jing kai ke ne ke por kan da long shisha ka jingker khu na ka benta jonga kan da long ke jingker khu na benta jong piru baro bat ngakwa ban kren ya ke ne ke subject ke ne ke ski shapang ki shabi ke don
Kishabi ka bautrai ukular na kabenta u Petros kababal ka ongom ni bangan ai hame ya kishabi ka hima ki beneng de ka ek eiru ya ka bamente akhndo ante ya ka beneng ru bar ka ek eiru ya ka bamen pelat ha khndo on pelat ya ka beneng ru kini kilong kishabi ya ka bautrai u ai hau Petros kita kishabi jong ka hima ki beneng badan sawai dia ujat shabi pat utau shabi udai shabi bau jisu ubat ban ngelangi pulir nak khtien ke jong blai nak jing pen pal nong ban kong khot khat pra ke ongom ni bat ngala jalong ubayap te khmi ngalong ubaim shiki bom jukut ki bom jukut bat ngadon ken ki shabi ka dujok bat ka jingyap ujisu ong ngadon pat ya kita ki shabi jong ka dujok bat ka jingyap u Petros udan ya ki shabi jong ka hima ki beneng baru Jisu udan ya kita ki shabi jong ka dujok bat ka jingyap maka babel kaya thu ingi haba kran chapang shabi ka bamot la ban ple bat la ban khang lada pipim don yu shabi ka ya pi ban rung hayeng ka bamot u shabi u ple ka jing khang yeng u shabi u ple ka jing khang duli u shabi ulaan penya ka kaliru klem shabi klem long tat tading tal dangi pule ka ktien ka jongblei ngi i hang ne ladangi pule no Isaiah arfu ar ka khot ba arfu ar ka ongkum ni bat ushabi ka yeng u David ngan bu halor ka terpeng jong u bat un ple te onom don ba khang barun khang te onom don ba ple jing ben paul nong ka ba lai ka khot ka ba nyau ka kren biang ya kata ya kita ki shabi ka ba utrau bat barotau angel jong ka balang ka ba Philadelphia to tho ya gini ki eiru to ong utau ba khot utau ba shisha utau ba dan ushabi jong u David utau ba ple te uno no khang baru khang te uno no ru ple kata ka de ka ba khien ka jong blai ka ye thu yangi ba pleng hakikti ke jong Jisu ki dan kita ki shabi jong ka dujok bat ki shabi jong ka jingyap bat habau try udang khang ke dujok dan bala ban ple bala dau ple dan bala ban khang bala dau try udang khang ya kata ka jingyap dan bala ban ple ya kata ka jingyap bat habau try ple ke jingyap dan mano bala ban khang ya ke jingyap artli ki jat shabi menengkong udan Petros bara bakren yu Petros kala ban long ru bo ai ru hanga bat ya pi la dangi pet ya ka tin ka jong blai shisha u blai ai ya u Petros ya kini ki shabi ya ka bahaba u ya lap u Petros la ple no ya ka beneng ru la the yu men sim ba khot bat ka bible ki thu bahaga sngi Pentecost kat ba u Petros udang ya lap umen sim bakhu ulawan ru ha kita ki breu bakaladon ke jingta berkaladungak kata ke jialap balapin kelah hadu lai hajar ngut ha kata ke sni habau Petros uple ya ke beneng dan mano balaban khang ya kata ke jing ple jang ke beneng uple ya ke beneng bat habau kren la the no umen sim bakhu bakaladon skawi ke jingja kalau nong ke pra ki kam ki apostol baki nong Samaria de ki liok pediang yo men sim bakhot ha ka jing shakri ke jong Petros dan bala ban khang bat u Petros ru la yo ban rung ha ka ying ke jong u Cornelius ka babel ke thu tiladon ha Kaisaria u breu bakrteng Cornelius urang ba shispa na ka kanhon sipai balakot ka Italia u la yo ban rung ro sha ka ying ke jong ni u gentle bat haba u men sim bakhot u ple namarudan ni shabi yakini ki shabi jong ka hima ki beneng dan mano bala ban khang man ga small thu ene ka way bala rafila itu ya Jisu mau Jisu de way u Petros u la itu ya Jisu ong melong Chris u khon jong blai ba im baru Jisu ong kamdei ke jing pen pau na me kata ke jing pen pau ko lawan no kpa ba habula yo ene ke jing pen pau u Jisu u da smoke man wong wat ka khdop ni ka dujok kan mala ban khang me Petros Onam dan balaban khang, yau no bala itu, yau Jisu bau dewe. Ka kerdop ke dujok kana melaban khang ya pi. Ka Bible ke itu ang ne bu trai ongan ai fi kita ki shabi.
un ai fi ya kita ki shabi kamu utrai un pen slek ya fi un pendap fi da ka bor da ke ikhtiar baka nong da ka bor ke jingdom kana mala ban khang ya ke jing tre ke jong fi pila ban ple ka beneng bo man sim ba khoi un wan bat ki breu ke yo jingkar khu lam ba ke jing shakri ke jong fi ba da shi shau Petros ulalong ka dau jong ke jingkar khu ki babon marudan ya kita ki shabi jong ka hima ki shabi ka hima ki beneng ba nganget la fila itu utrai pio ya tau shabi ki shabi jong ka hima ki beneng la da pi te la pi pelai la pelai kamu la da pi kerku la kerku kamu la da pi timru kala ban long bala tim la pi pelai ya ke jing kerku kan wan ke jing pelai bala pi te yu baman ke jing trai ke jong ki ksoi kin long ki bala te katta ka boru bleu ai ya kita ken ki ba itu yu jisu bo deu ai kwa ban fi ke ni ke sngi fi tu shi shan em yu trai ban kwa ban pen itu ya fi to itu ya ukan nama udeu blei ba shisha udeu blei bala ban penem udeu blei ubala ban le ki kamba par ulayap shisha ka ding pna ba ka sngi ka balai ulami pat bulami ha ka bor ba ka burom ke jong ulami ba umdan mano bala ban khang ru ya ka ta ka jingtap umdan shabi ka bala ban khang ya ka ta ka jingtap ke jong maru try udan ka bor ban mi pat na ka ta ka jingtap na mar bo udan yu shabi jong ka jingyap uple kata ka jingyap bau mi na kata ka jingyap bau dan ru yo shabi jong ka dujok ula ban ple ta dau tin ke jong ble kong phinam shep ting yu ta wala an penjat tang ye kata ka mat handai bau la ban penjat ya ta ka mat bai ka men sim ha dujok mano badan yu tau shabi udai tong kris u badan ya kata shabi jong ka dujok badai ta ma u badan yu shabi jong ka jingyap ka ba kren ru aja ka jingyap ka ba ar mentau dang khang dau ple chata bai barok ngin poi kwa banong ifi sngo gani ka por to ai bangin kemen bu trai un ai happy tau shabi ni ta ki shabi jong ka hima ke jong ka beneng ya bu trai un ker khu ifi la fi la itu shi sha yo trai fi yo ka bor ya ke fi la te khando la te beneng ya plaj khando la plaj beneng ban ngai ba pidon ru yo Jesus Christ ubudan ya tau shabi ya kita ki shabi jong ka dujok bat ya shabi jong ka jingyap la fila itu yu Chris ka dujok kan long ka bakhang ifi bat kata ka jingyap kan long ka bakhang namar Chris un khang namar ba phi phim dei ban poi shata hendra ye kita ki bam ngai ple ba kita ki bam ngai kin rung shata sha dujok ba un ple ya tau shabi jong ka jingyap ba kita ki bam ngai kin yap ba ka jingyap kan long ka jingyap ka ba ahar ka jingyap bam jukut ken shata sha ba dum tlu sha ba shirkai shaba dan syuk kata kalat ban laj nang ta syaka jaka jong jing babi syaka jaka jong jing len yar shabam jikut ke jaka jong jing syarkai ke jaka jong jing daj benia tading tau trai udang khat ya pia ke ni ke sngi utrai udang ya thu ya pi ba kadang don kalenti la fila itu you try unai fi uta ushabi ni te ki shabi jong ke hima ki beneng ya ka ba un kar khui fi da ke jing pen slek blai unkar khui fi da ka bor blai unkar khui fi da shi shadow men sim ba khoi bat un ai fi ya ka ta ka jingla ya ka ba phimla ban mudur hado kat no bo un ai fi podiang yu trai lemda kumta utrai un ple ya ka dujok bod un ple ya ka ta ka jingyap ya ka ta ki bam ngai kwa aga jing sha henry haban le ya ka ta na ka banta kita ki bam ngai to ngai no utrai kat ba kapor kadang don ngi nya duai ka ni kapor ka bamenta ngai utrai un khui fi trai ni kapor ngadap da ka jing kemen ke jisngo ba kra ya me bangi yo ene ka khubor ka ni ka sngi shapang kita ki shabi ba trai ngatep ba ngasngo ablai kita ki banget ma ai kita ki shabi jong ka ta ka hima ki beneng ya ka bangi la ban ple ablai ya ka bangi la ban khang ru ablai la dangi te la te akhno la te ro beneng la pelaj akhno la pelaj ro beneng ma ngi ka bor ko kunat ban pelaj ya ka beneng ya ka jingkar khu trai ha ki ta ki khon ki jong me ablai ya ka jingkar khu jong ka jing penem ya ka jingkar khu ko kunat ya ka ta ka jingkar khu ka jing suk ka jing kemen ko kunat ha bangi nya lap ya ka gospel ka non ka jing the yo men sim ba khot ha ki ta kin kunat trai ki ba pediang kan ya ka tin ka jong me trai nganget ka ni ka ski don shibon ablai
ki bampat don ki tagi shabi ngadruai pinyo no tagi shabi kan ni kesngi balana filayo yu Jesus Christ dei mau bolong tau shabi kan ya ka ba pinyo diang ya ka jingkar khu ka jim ka jongfi ya ka jing pen sle ya ka bor bat ya ka taken ka jing kemen bat ka jing sok pediang yu try namar fila pediang yu try ya ka ei ka ba fite akan do la te abaneng pelaj akan do la pelaj abaneng yo ika bor pen te ika bor jing dum ki bor man ika bor ksoi ika bor krei ika bor jing pang jing dum pila ban te beki nom la ban trei kam ha ka jing im jong fi na ha ka jing im jong ki breu ban pila ban kar khui ki breu ban ple ika te ki khrdop jong ka beneng ya ka ba fin te ya ka jing kar khu lam ba ka jing shakri ka jong fi ba nga ngai tran kar khui fi pen sle fi ba ka jing shakri ka jong fi ka nom long ka bele na ai ba ka jing ngai ka jong fi ka nom long bele na ai ba da dwai na kar khui fi wei baro batu kan mau ni ka wei bo trau dan ni shabi jong ka dujok kan ang khang ka jingyap kan ang khang bom don bala ban ple ha ba udang khang henry la daula ple dan shu mano bala ban khang la dau trai u ple no ya ka ta ka shintur ka jong u ban the no ya ka ta ka jing bitar ha ni ka prthei dan bala ban khang trai nga ai ngu emem mishmla ple ko trai ta ka jing bitar jong ka beneng ka ni ka sngi mar menang ihit menang isnai try menang kwa beki breu kan wan chaka jing penem mangada dwai kan ni ka por nam ta jong pi wei borok pediang yo jisu kat ba udang khang ya ka dujok nam ta jong fi ka bodang khang ya ta ka jing yap pediang yo try pediang no yo try pediang yo try wa pene ka do not ka jong fi ka jing sarong jong fi ka nam poi se ai ru ka jing bam nget jong fi ka nam pen poi ya fi shino shanoro balala phim dan yo kres ka jing em ka jong fi dan ayu ka jing em ka jong fi phim dan ai ru am mangada dwai na kar khui fi kan ka sngi kar teng jong jisu amen try na kar khui fi nang ai bor fi pediang yu try fi ni shibun ki jing kar khu ki jing em jong fi u try panon kam fi palat banek ei fi la mot dor palat e kata ka bhi pan kat kum kata ka bor ka bo blai ai ha ki jing em ki jong fi blai ki jing sok lor kat ba fi ka blai shibun ngan sei syampat amen Kaponat Gospel Media Ministries ka ministry ka bladap mentala khat san snem da ka man sim ka jing kemen da ka man sim ka jing songo yo blai ngi yo ban pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snam menta hang the po madan puro nado ka khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar baragani ka jeseng pini shibon ki bo blai le ngi la dwai banginget ngi niu i ka kamba ka jong blai ka baning kong e ka long banginget ngi ni i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bomot kin yo pdiang yo jisu bakin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing khom ka jong baman na ka jing em ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka dai ka ministry henry kham tam e ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job ki men sim sha ka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da dei ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka dei ka jingpen khia ki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangin yu i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai da ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing ye seng bagani ke jeseng pembangong epi kan long ha ka sngi tho ding si sa jan sngi blai ha ka sngi tho ding kan nantang away ke jeseng kata dega for jan miet san chiteng nang ta ha ka sngi sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jongki kna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki kna ga kit zo praise posteng men step kan long ke jeseng nang ta hagapor arbije kan sadan sakawai ke jeseng bar hagapor janmiet ru kan don sakawai pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublai ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sansteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip kan kre lupai ka download ke jongpi bat om tang bamau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan bat bajangai khat lang i ki bakin wan lang se ke jeseng bat nginget kan don ru ke jimpen khia ke jong blai
ya ka dok ki ba pang ki shitom ki badon ki jing shate shakom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ka jong blai ha ki te ki sngi jong ka te ki jing seng mangi kmilanti maro blai jongi ubangi shakri ude blai juki kamba ude blai ru ba kraw blai badon bor blai ubala baro deheng tanginget makani ka jing seng kan wan ra ya ka jing kemen ha ka ni ka nong ba ko maka babel ki thu haba ki apostol ki lek ban yalap ya ka gospel ki ba pang ki yo kia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat maka babel ki thu bakal don ka jingkemen ha ka nong ba ngi kmi lenti ru ka ni jeseng healing festival kan heal ya ki ba bon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya ka ni ka jela ka jongi kan heal ya ka ni ka nong ba ka jongi kan heal ya kita ka ba syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat akan ki jeseng leng bagi jing duai leng bagi jing shakri ki jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le akan ki nong ba la finget ai ngu lupa na ru menta ngi duai bang inget sngob ha ban bu i ka jing kan mau ya ka ki jing ban tip phila ban share phila ban tip ru shaki wai pat ki parlok ki jong phi pa pinyawan ru ka ki sngi da ka man sim jo ki jing duai blai ker kui bi blai shibon i kmil ti ni i fi ha ki te gi sngi blai un ker kui fi amen